Kaseng Akanthai Catholic Umsling Parish Zone 7 Ribhoi District Kashlong Archdiocese Kalapelong ya kajingrakhe Jubilee Rupa Kabatang Arsngi da kaba kelasdang hakashi tarik ukela lengkot R1000 R4R bat penwai no haka R tarik ukela lengkot R1000 R4R kabahap hakasngi utrai. Yaga Jubilee la penwai the Vicar General Reverend Father Richard Majau ka Shillong Archdiocese harengkat daga jingdonlang u parish priest ka Umsning Parish u Reverend Father Tobias Kharngap Kenta bat kiwe ki lengdo ka balang ki sister ki longkme bat ki pajba kanthei bat shendrang. Lapendep ya kenyamas the Vicar General ka Shillong Archdiocese u Reverend Father Richard Schwaben pelong iki program belapenbej da ka sengkenthei Catholic bat la pelait ru ya ka thup sa jingken mau. Lapen pu pen pieng ru ya kane ka jingrakhe da ka jingshim benta ki longkme na ki sub district baper jong ka sengkenthei Catholic Umsning Parish rengkat ka jinga sakhilang dauba Alexander Lalu Hek MLA ka penthor Umkra baru balong ru menteri barem ka sorkar jela ubaladon rengkat nadu ka basdang ka jingrakhe barhadin kata lapenwai no eka Jubilee haka por janmit da ka jingpenhiar ya kalama Jubilee. Shwa kata lasdang ni ka Jubilee haka sngi sajan ka bala yo jingkran lingkot ya ka thim ka baong kham suk kita ki basngap ika ktien ublei bat ki ba ko ngo ya ka bala sot na ka gospel u Lukas ka lenong ka ba khatwei ka dukhot ka ba ar balasam ya ka jing penshai lengba ka sister Mabel bat ka jing ot yukik Jubilee. Ka sengkenthei Catholic Umsning Parish lasdang man pelong do pelong snam ha ka jing shakri shaka kam ublei nadu usnam khat khandai spa khandai punriu hapo ka jing lam ka kong briel maulong kom ka president bat hadu ka tei ka snem kila don kumban riu ngut ki longkmi ki bla shimti kum ki president kata nadu usnam khat khandai spa khandai punriu hadu ka R1000 khat saw bat house nam R1000 khat saw hadu menta la shimti pat da ka president by nyo kata ka kong mar dilet kharnayor kabala syajid ya kate ka kerdan nongyelam hadu laisin kata nadu usnam R1000 khatsaw R1000 khatnyo bat R1000 arpo bat nadu kasnam R1000 arpo lapen skembiang tat hadu menta katba ka kongres milin shangdiar kum ka sekretari hagi arsin syajid hadu menta namta kajing kerbu kajing tergok kajing hakan kajing yai lenti dengi kum keseng kenthei Catholic Parish Umsning nadu bangila sedang ya ka nadu usnem khat khandai punriu hau benai me khalai tering bat nila dap menta usnem R1000 arpuwei arpusan beli kisnem haka jing ya lenti jungi kum kaseng na ka jing trei stom jing kiwe pat ki longkmi ki bla trei hakmat bat aswa junga bakila bela yo ban sapoi hadu kani ka benta ban yo ban rake ka dei jing trei stom jing kiwe pat ki longkmi ki bla trei aswa junga bat kam tam e kani ka por haka jing wan ni bani ka khlam ko bit khat ndai tum chem lala ban le e kata ka ba khrau la ne ba kham he enre da ka jing e da ka jing isne ka jong blei ni lala ban koi kani ka thong wala dani penkre eka tang khnger tang arbanai no habangi penkre kani Jubilee da ka jing yarap ka jong blei da ka jing kerku jong blei bat ni lala bat penom kani Jubilee mitra kesni ha ban ken mau ya kata ka jing dap ki ya lenti jongi kum kilong kumi ki bala le sibun ki commission kum kamoto jongi kadai ban syakri ya ka balang bat ekipara breu bat sibun ki kam ki ba mangi kum kilong kumi haka jing bun kam jongi nila le ki ba ya dei bat ka kam sisya ban sikri ki para breu kam tam kum ha ni kapor ka haba ka jing wan shop jong ka ni ka klam ar haus nem R1000 atho bat R1000 atwe meta nila yarap ru kilong kumi ki ba syam jenjar syam lanot ki bala haban syong halaki jong gi kisam na ka daw ban yada lane ban sumare kani ka jingpang ban ki balamat jingpang bat unjuru haka quarantine ka bala don hanne po balawan college bat mangi kilong kumi ngila don bentaru hantu ban long ki ban ya bet ban ya rablem ya ka parish haki babun kiliang kilong kumi bat khamtam ru ngila yo ru ban contribute lane ban ai jingarap
Shaka Relief Fund, Lembaka Chief Minister Relief Fund, Naka Secretary Parish Muslim Jungi. But buon kiwi ki commission bangilale ha ka ilang salang jungi, ha bay ban penlong iti awareness program ha bade ka jing, ya bade spang drugs spang di jindi, kum kakiat drugs bat kiwi ki jing di besnia bat spang ka jing songkha na babun ki na samla jungi tang kendet karta kila songkurim no bat nila penlong ki program bat kera bade bat awareness spang kani bat spang drugs lu kumju he akan ekor ngasngoba kajing tap jungi arsan piligi soba kajing tap jungi arsan piligi snam kalalong sisya kajing kerku namta ki pat jung ublay bat kamtam ru namta hak imlang salang hasnong hathau kuat haka nika ribhoi district jungi ma bon ki jaka kiba mangi ngi haban lek banirap hakiba mat ki jing pluing kiba mat ki no ki jing one and shop jong kamariang lemba kani ka seng ketai paris jungi kala le sisa sipun ki commission te kani por nganum ya thulut tak ik ma lada ngan thulut hangi kan sajrong le se ri tangkine ngas ngoba nga ai sisa kani ka khubol ni ka mase syaki para long kumi baro ba kinlong kita kum kata ka jing shai ma ka ba mangi ngide batbe jing shai lem syaki para long kumi baro antam kumba ka tin ublei ko kinthai lane mangi ki kinthai ngin long kum kata ka melu lane kata ka jing shai jo ka prthai bangin ailem ka jing shai syaki we pat ki ba pat yo ya ka jing shai te tang kini ki kintin kublai sibun kublai sijarno